Shwa bangin sedang ya ke kubor, ni kerpat ipi ki nongpek, ban subscribe ya ke ni ke channel, ban klik ya notification bell, pen yo ki kubor na ke jela. Seng JSU Khliehriat Circle, hapoh ka jingialam samla President Livingson Dkhar sama, Vice President Winson Salahe, General Secretary Ajoymenson lyngdoh, Finance Secretary Emanuel bhoi, Education Secretary Monarch Dkhar, dkhot ka JSU Khliehriat Circle, mynne sngi kila Kynduh Myntri Sorkar, Hadien ka Jingrakhe Laitluid Khliehriat. Ka Myntri Kynduh Khnang Iaki Nongialam ka Seng JSU Khliehriat Circle, ban leit ka jingduna hapoh ka Civil Hospital, kala shem ki jingduna, ka Myntri Kynduh lang ki staff nurse, ki doctor, ya DMHO, kala shem shisha ka hospital, don ki jingduna, kala kular ban penhe ya ka hospital, biang ka jingsumar ya ki padba ka than, nakaliang ki dkhot ka JSU, kinyai Hadien ya ka jingkular ka Myntri, yo jingmentoy ki padba. Pada ingo ublay pada hecai ekia dan saya bilang ni ikublay juga health minister pada one inspection gane pada pediang ga juga jingkut sama bahang one inspection gane civil hospital po dijentia review sama kemani to one the you ri khamat yong kai jingduna gane hospital yong wam biang lut na dong chadong tang we le pasau kemani wato chaw one ga to the develop uchna yigi pankanawa block ya pembiang yugo pembiang yugo lain tasawin ini dang yo iklamukan ne sepangga tega extension building ni ba la ne du ni building ni tempoi thau chainu la ni ba khnia ni building bu thau thia lam gi office lam gi thau chong gi doctor lam ten te daw iklam yu ka pan gi ni ga extension building dan liang yang ka the bike go wa the bike go baik kita extension building tapi ulti le hapoh katu ni gibnai daw yo ega dalam yo le ini liang ke JSU yin scam baik demand baik buat den baik ini extension building boleh sebut kat kum ka jing pe jongi hang ni bagi ni ro yo hi ba ka safety kamdan hang ni namar ba ka ki doktor ki don ngut ki breu ki tu namar ka khapnya plat ka cakang te ka safety jong ki patient ru kamdan wat ya ki doktor ru kamdan pe ka entrance ni ru namar wat ya ki tiar ba kondon kam ya hospital ru labu be sabar na kata kadaw balai ngi ong ngipan ya ka extension building nang banyo banbu ya ki kita tiar lene ki safety ya ki ba de banbu namar ba meneng lape ya ki facilities ngila ki facilities kira kham biang mentah kila don hi ki facilities takin sawan hi ngin soto ya kata tang ba idon kam ya ki room ban arrange ya ka ka badai ban bu hangno badai ban bu na kata kadaw ngidon kam hi ya kata building mah